Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi de meri nong di walang. Kimar ki bakong san jong ka khubor man ta ka stem. Penmi kindon tre kam thamai ka tanat kor bari ha ka bai de ba ka jingpli ye ka jingkhang dam ha ka banta ka balai. Ha Meghalaya ka sarkar ka lashem ye ka rai ban ambateng shu ye ka jingkhang dam ka bala kut ne ka mit. Ka jingyo jingko jingkinong pang COVID-19 ha India ka la jan kot sha ka shimilian ngot. Henin ka sngi la rakhek International Tiger Day la ni ka sngi kan mau kerpang ya ki khla ha ka parthai baro ka we. Ki khubor ki babnia. Ka tanat kor bar region ka sarkar India min nin ka sngi kala penmi ki kendon trekam ki bathamai ya ki ba an pen trekam ha ki jaka ki badan shabar jong ki containment zone. Ha ka jingpli ka jingkhang dam ha ka benta ka balai kan sedang nado ka shitarik unailar. Ya ki kendon trekam la roi dak kat kum ki jing snow bat jing ai buit bala lum na ki jilla bat ki union territories ki ba pher bat ka la don ka jing kedan sani bha bat ki we ki tanat trekam jong ka sarkar kan weng no ya ka jing bu curfew ha ka por min an ple no ki jaka hi kai yoga bat ki jaka kilan men nadu ka santrik unailar ha ka bai de ba kani ka tanat jong ka ko ka khia kan sa ai shu ya ki kendon badan kam ban pentrekam ha ki jaka kilan men anai la ru ya ka jingra khele kemen ya kaling khu snem jing yo la lot kari hen bai don kam man but per king bha ya ka jing he paji para brio ki school bat college bat ki we ki jaka ai jing hi kai kin dang khang khar dep shwa hadu ka life hui trek unai la ai jing bit kindiat ya ka jing net jingwan shabari hapo jong ka vande bharat mission hagi jaka ki badan shabar jong ka containment zone da sha ya barok ki kam khai lat no ki metro rail ki cinema hall ki park bat ki jaka di kian la ai jing bet bala ban penlong ye ki program ki be de ba sports ka pulia puthi ki kamnyam bat ki jing elang shabar jong ki containment zone ka jing yo jing ko jing nong pang COVID-19 ha India min nin ka sngi ka la jan poi shi million ngot tat hadu min nin ka sngi ka jing ko jing nong pang COVID-19 ha ba khen ki lum kala kot sha ka pra hajar ar phu khandai ngot ha ka wei pat ka khubor khat wei ngut ki brio ha Mizoram ki la yo khanyang jing pang corona hanin ka sngi ka bakan thop ru ya ndreungut ki sipai BSF bat wei upulet ka Mizoram ka khubor bala yo na ka tanat jong ka koi ka khia ka Mizoram ka ong bakat kum ka jing khen ki bala yo khanyang jing pang corona ha ka te ka jila ki long laispa khandai pusan ngun na ki case ki bat hamai men nin ka sngi shipotli ki de na aizol bat ka wei na long plai Naki lais pak handai pusantli ki case COVID-19 ha Mizoram shis pak handai punyongun ki dei ki badang don yu khnyang jingpang ba shis pak handai pu prangut ki wei pat ki la yo ya ka jingkon ha Manipur wei unongpang wathia ha hospital jongka Regional Institute of Medical Sciences RIMS yo ba khandiat sngi menchwa la shem la yo khnyang jingpang corona ula khla no minnin ka stem ka Manipur kala sakhi ka jingya brio namar ka COVID-19 ha ka sien ka bading kong e minnin ka sngi Medical Superintendent Jongka RIMS Hospital ur Professor CH Arun Kumar ong bayok tayo nongpang lawan kit sa hospital ha ka arpu arterik menta ubanay na marka jingstom hau khalay bat hakitor. Ha ka way pat kaliang ka jila Manipur kala sakhiru ek jing sapriang jong knyang jing pang corona ha ka leng ka jila hakiniki khindiat sngi kiblala. Ka sarkar jila kalapan bana shipontli ki jaka ka bakan thopru ek jaka sa jong ki VIP kum ki containment zone. Ha Meghalaya min nin ka sngi la lap ya sangot ki brio ki bethamai ki bla yo khnyang jing pang corona armut ki dei ki shipai na East Khasi Hills district uwena ribhoi bat sa armut ki shipai BSF ha West Garo Hills ki brio ki berang shitom menta ha Meghalaya ki don san spa nyofu arngot ki bela kot kilong ar spa nyongut bat san ngut ki la khlat no ka sarkar Meghalaya kala shime ka rai ban penjalan show ya ka jingkhang dam ka balakut ne ka men usembut menteri ramba ka Meghalaya uba preston ten song ong ba an sanang pen klanju show ka jing test ha baro nyokhui tili ki kentot bala bu dak ka sarkar uba preston ula kan tujur ya baro kinong song ka jela ban ken sting na marka long ka man kadang long hi ka basngus ir uang bangidon ka man long ki ba husiar bat ban buat renti e ki jing batha ba ka sarkar kala ai Katanar ka bakhmi ka koi ka khia Meghalaya kala lekat ka badawa ban wat ki brio baro ki balai ting khu bar kinong pang COVID-19 ya kanilo ong do director ka health services MI u Dr. Amanwar
Habai keren mekinong patai kubor menhin kesngi u Dr. Aman Waru Ong bala la ban pendep ke jingwat ya palat si hajar ngot kibriu tat haduk mentah. Ulai thuru bala dep penbena ya shibun teliki kentot ke sort Shillong kum ki containment zone. Mentah kindang penklan jusho ya ke jingwat banyak ban penti kena ya ke jingada na ke jing sapriang jang uknyang jingpang. Kini ke kubor kawan cepi na ke All India Radio Shillong. Ka District Magistrate East Khasi Hills District kalapan mana kambon shisho ki dong baki than ki badon hasor Shillong kum ki containment zone lani ki jaka ki bahaban kamper king galek kawan kanang manyada na jing sapriang kunyang jingpang corona lale ekani na marka jingdon jinginong pang COVID-19 hakite ki than hakawai ka hukum balapan mi minhen kasngi ka DC kalapan bana ya ka maushaton kum ka containment area namar lalap badon bala kempang COVID-19 hakate ka than anam sha ki brio bikin net kinwan hakite ki jaka bar ki nongsong snang ru kimbet ban mi shabar na yeng la jong la khang wan penlong ki nu ki jingelang bat la ai hukum ru ba am sha ban play ki dukan ye ki tiar ki beran kam kan thup ru ye ki dawai an sapan poi sha ki te ki dong da ki kin hon ki ba pher kat kum ka jing pen bet jong ka bor penya district wala kata ka hukum kan amte ki shakri ki batre ha ka tanat jong ka kya kya bar ki we ki tanat ki beran kam kum ka Shillong Municipal Board ki nong pathai ku bor ki jaka the phanyang bat ki kali kit gas ki nong pen khen hukum ki sha pen chitom kat kum ki kendon jong ka Disaster Management Act ar bat ka Indian Penal Code IPC. Hadin baka Khasi Students Union KSU kala dawan na Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ban penlong ka jing test corona ya baro kinong tre ke FCI ha pendeng re ka tanat jong ka kot ka khia kala penbiang ya ka te ka jing dawa minhin ka sngi bala shem ba baro kinong tre jong ka FCI ha pendeng re kim don satya yok nyang jimpang ki chakri jong ka FCI ki ong ba baro kinong nya kali bar kinong bala ki bot enti e baro ki jing betha bala yo na ka sarkar nadu basadang ka jing khangdam handai dang shen we ni kinong irap jong ka truck u ba kit khaw sha ka te ka jaka ula yo kempang COVID-19 kadan ka jing suba ba udai u balai ting kho teng bat ki we ki brio ki badan yo khnyang jingpang u District Magistrate ka West Khasi Hills uba tiling wa hadian bola yo jingtip baki don ki brio ki baju marmelian ban lettong dok ha na ki wa da ka ba pendan kam ki dawai bi bat jingpen bethai ki baharu kom ka bawan rai ka jingma jong ka jingim ki dok ha bat ki we ki jingim ha ula penjari da ka kendon an shispa sau pusau CRPC ha baro ka ka district ka jing penjari ya ketika kendon an ka khang ya ka nuka kan hon lemne ki brio shimet bakin penjat ki ki wa da ki ki balongbi bar ki babo ki jing im jing ki dok ha ka jing ma kini ka hukum kan trekam no mardor hadu ba anda pen bana da kumwepan la rakhi ke International Tiger Day la ne ka sngi kan mau kerpang ya ki khla ha ka parthai baro ka wei men nen ka sngi man na usnem ha ka arp khandai trik unaitung la jurakhe kerpang ya kadi ka sngi ban ai jing sung tho pat ba halor ka jingnon ka man sumar bat penne pensa ki khla ha ka parthai Menteri ke Sarkar India Prakash Javadekar ula pelat ya ka kai phat ka ba khen anta de ka jingdon jingi khla ha ka ni kari kadi ka kai phat bala shim jing khen usnem arajar khat phra ha ka joko por ute Menteri Sarkar ula pelat ru ikidur jong ki miawa ki bahar kom ki badan hari India haka jingkran jung ulo ong bakari India kadi ka yeng ka bakdup ya kumbah nyopho na ka shispa ki khla ki badan haka perthai bakalong ru kari ka bayalam nakhmat ka bahikai bat pen i ka rukom penne pensa ya kini ki jat jing thau ki bakordor u ong baki khla ki long ki jing thau ki bakordor ki baka maryang kala ai baka jingdon juki ka pen i baki khlau ki dang long ki babit babiang Ujawadi karu ong bahau stem ka khandai spa nyau hulai kidang don tang khandai teli ki jaka bala pen kerpang na ka benta ki khla ha kani kari menta ki don hadu san pho teli ki khlau ki basumar kerpang ya ki khla na lor jung ki khla kari India ka deiru ka yeng ka bakdup ya kumba laipho hajar teli ki hati lai hajar teli ki kendan bat palat san spa teli ki sing Kato kini ka khubor kalakot kalawan shpi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata haka por prabaji nginya so baka Delhi station na ka benta ka khubor haka ktin Hindi ban penbo da ka khubor phareng ka por prash teng. Kini ka All India Radio Shillong sngobha ban ap menta yaki khubor na Delhi.